penyat ya kenika jingelang kenika or komenta kublai shibun ye ki kentin ke jongpi ai kublai ramba doktor ibal ai ki kentin penyang na komenta jongi kapati bajengi lang idon kenika por lai kublai ru nakaliang jong ke snong lengba iba shambolang shabong ibalong ubaga party graduate banpet ya kene kamu kaya bat kene ka shampung constituency banpet ya ki kam juga party nadu kapor juga election bat hadu menta rengkat bakjing ya soto jumut perkesnong ni klasya ini ban pelong ya kene ka jingalang kumta suman ai kubleiru ya ke snong kena penya juga snong ke blasya ini ban pelong ya kene ka program agani kapor But ni dan hang ni pi yang present rangba jongi ba aden mala basai mot bangin ban kam ban depen itu lani ban onge na surok ngi ngebot di tali jing inadin ngi gitu gibreu maya apa itu tu ong tekai ba arden mo ila i na de sukmen banyaran rengkat pada present rangba jongi Bamju eno nongelam kat nongelam Bailam mingi nakmat Amdai bapa nadin Wah Kuneshibun ba aden Ye kajing Don kat kejongpi Wat ngi Kum kapati Kaba kat sabangi don Pilong sisau nongelam Nongelam Ndai jong kapati Ndai Jokari bagajat penriu Warapi Nget kejat pun rehi kadon kajing kermen. Namor deh ha kajing yalam ru kajing iba aden. Ia penki yagi katu katne. Beriu kumanga pernyataan hangi ru katu katne. Kibam taiton benta ke kam politics. Rai kibaran pada kata kajing kajing sokya. Yagari pada kejat pun rehu pada kalawai. Parkumta. Akbo kajing yalam jeng ba aden ngele mi. Ya kapan le yagari bekejat pun rehu. Ngimtip kumno Rai tangkawai ngitip Pa ngidon kata-kata dot Kajing mo berkat kabasyay Ayu bangin le Apo kajing ilam Kajing ublay Ubang isyanyak kung kapati ublay Uba ikermen Yaki ibaro Ngimdon kajing dot jing kermen kung kapati Ngidon bek tangkawai katang Pan mi syakamat Pan le De kumto Nado ka election MLA kumtu ngilayami sikamanya kun MLA election agad upon ya don tang kumba khatramot kibanot pantur pat ban yeng halor ki nongrim ki ba let's say kabarang kita ki ba not ban yakun daga daga lenti ka bathamai ka party ka bathamai rai sokmen ba naki khatla ye yo songut bat songut kalabyang pan pankhi pat ye gedok non ye gemen sem jong ke babon ke balang kham tam ha ki life on real tli ki constituency bat hagan ke MP election rengkat bat kinong trai jong party ke bangidon hangne nadu ba cross parent tathyang ba damewan hi iba pet ye ka East Jante Hills i ba Tony organizing secretary juga party Pak Shanbor Pak Shem ya Shem ya karai bagi yakun ya kaniru bat kumtu ngilai yakun nyerung si gendong ken shot jong ke lai pun real tuli ke constituency ngilai dok tiak dok dem namang soto okay kabadon kam yang i kalong tum kejat pun real kalong bahkan soto Nako ban syupan kerma wingi ki pajba ki baye hakapor wingi sedang ya kani ka party pon si bagaimana kadon kan nongran do kecil ke jongplay abang ki ong penempat ban pen bhapat bat ban pen kelador kata ka di kejingi jingai ka jongi nagamanta ka saupo sampo hundru po snam batter ki banwan bat de ki nongrim ki scam ki balik se iba arden ngan sa no sa iru banang pensai jadi dikin nongrim ke jongi
ban pon orlong ya kata jing ijnai ka jongi tikum tangi soto baki dei ke ba kordor ke ba ubreu ka breu wei ka wei po ke nong song song hagani ka ri hagani ka dong ka than ka jongi ke dei ban soto ya kata namar ka ya kata ka ke jing kran ke jongi kem shimlong ke jing kran ke balen wei ke la yo ban rong agin jing jing mut cepat khat ke jong ki babon pat ha bakla rong mei ha ke dok not kanang pen scam shu ya kata ke jing yat unti ke jongi namar ke dok not te kam ju thok ke jing mut cepat khat tang sha pen yalam bakla nei ha bla yo hi ke dok not te mdan shu bala ban le de komoi pat tadai na ta daw ha ke MP election ke jing job ke jongi ai ke burom shu blai kalong ka jing job ka bam don bala ban mudur wat mangiru kum kinong yalam ot ni kan scam bangin poi ka thong nei ban job kum tu kum mangi job kalong kai ka ba phla na ki ba phla tam ka walong ka history ha ka jing yat nanti jong ka state ka jongi ai ka burom shuble ot kum ka party ngi soto ngi rayo ya ka jing job at ka diga kamram ka jong iru angin lekyang shafi ki pajba ki ba et sege jat pun riyo ka ba et ka jongi an let panai khublei shaman ka wei po ka jakaman ka wei po ka constituency anong khublei shibun nagawanta ka jing kershan ka jong phi ya ka ni ka lenti ka bangi pani ka lenti ka bathamai ka ba kombadon rangba iba om Sajante Hills de Shitong Rayangi kum kinong ilam jonga party kibabo ega jing shanya hoble angi ngitim utau ble bangi shakri ble bangi labo ega jing shanya haum dan kanu no ka don ka pamla wat open scam shisai kata tamba kata ka jing pen scam kawan lemba jong phi ipadba kiwai ka jing kershan yangi mumtangi so kalong ka badai bangin wan yang sapi mga ban biang banong khublei shibone khublei shaja teng non kentin ya kaban ban pau ya kata kajing songo kajing soburom bat kata kajing khublei ten rei shwan kumne ya kaban pen pau ya kata te pudiang ya kata kajing ai khublei na kaliang jonga usakri wa phi filajit kum ki kanra anak kaliang jonga kum usakri kay kamu don ban om kalong nado kapor bangi late banyalap election kum tu nadon tangani ban om pagata kalong kum sakri nan sakri hok nagabanta jong phi ki kanrahan right nagata nangai kum ki sakri mdon ka wei pat kawan penhun ki kanran right nagata kabau sakri nega sakri ken sakri hok kin le hok pan mentoy ki kanran ade kata ka bangiwan ru amde tamanga ndai kom kinong elam juga party ke bra shim ni kata karai ya ka ban ai ka jing sakri shakap jaj penriu idon tang kata bangin sakri hok pan le hok pada kalenti ka badai khule shibun ya ka jing shanya ka jong phi hangi kadang dai tang ka jing sedang pat ki parblok baye ya ka ni ka jing ya nanti ka jongi kalenti ka banginang yat kalong ka padang jurong adu kata-kata dan mau ka voice of the people party ka ba sedang aga kanai tudik cuma benai bakatwe arjar arpwe kadang tap dang bai sinam dunam macam pi ki padba ngi suan banterwa lada pi pediang mo kalong ka jing kemen yangi ngai lada phim pediang ngin ong kumno naman ma phi phi ki kandak ngi long tangi sakri ba terwa te shisha yai beteng he ki jing duai ke jong phi nagamenta ka jat penriu nagamenta ka ni ka maryang ka ba it ka jongi ka bangi sushim ti pateng nakil khon ki kti ke jongi ai ba ke ka bangi le menta kan long ka banai ka jing hun ka jing kemen ya ngi duna hang ni hang tai ni pai shublei
bau blay un pensai ye ke jing macam berkat jangi onang ya lam yangi on bats keming ke nongrim ke bangi ngiyeng ban ngi kentu ye phiru snobhaban ne kumju bala de bi I ke jing duna hangi pan I wat shapting ngi dei tangi shakri kenrat ke sia dangu aku tangani ka por ko piwan man snap ya ki kentien ai kubre kentien se bentu kan pam nakan yang terjadi on voice of the people party o brain kur khui pi aki kam dikti gedam pi nyo pi kemet ko shat yo kya on kur khu ye pi aki benta baro kubre shi